jingpule na Kitab U ïaisah nong yathu lupa kala nong kaba arpo henriu kadakot iway hadu henriu. Ha kata kasngi andruai hajuda ya kane jingroi. Nidan ha kanong ba kabaklan ulatay ki kenro bat jinker banyada yangi. Tupli ya ki kerdop bandrum kajat benriu bahog maka kabanget sneng. Me a yeki jingsuk kabajanai jingbut jungki kaskhem hame namarba ki shaniah hame. Tu shaniah shi junom ha U Trai na ba U Trai ulong umausyang ubane junom. Ulapin hiar shupo ya ki basyong habakenjang ha kanong ba kabakum kakod. Ulapin tial ton ya ka hadu kendo ubret ya ka ha upui-pui. Ki kjat jungki badung ki jingjam jongki bakerdo ki kerdam ya ka hapo kjat. Ka ktien jong U Trai. Kasam shispa kapra kadakot iway pra hadu kandai kat kandai do arpu way bat arpusan hadu arpu hinyo. Do ay ngu ya U Trai na ba ulong ubabha na ba ka jingi jong u kane junam. Ka kambha ka shaniah ha U Trai banya ka shaniah ha briew. Ka kambha ka shaniah ha U Trai banya ka shaniah ha kisiem. Tupli hanga ya ki kerdop ka temple ngan wan rong ban aingu ya U Trai. Kani ka kerdop U Trai tangki bahok kin yo rong naka. Ngan aingu ya me pamela jubab yanga pamela long unong penim jonga. Ni kirpat ya me a Trai to pelat im yangi. Ni kirpat ya me a Trai to ay bangin nang ban baha. Suk uta bawan rong haka kerteng U Trai. Ni kerku ya pi na kaying U Trai. U Trai uday u Blei. U jingshai jongi yawan procession batla kitnat ding shakmat hadu kireng kaduan. Ka gospel katkum U Matthew kalanong kapahinyo kadakot arpuway bat arpusaw hadu arpu hinyo. Om kat ubaong hanga ko try unrung hakahimab neng Henry kito ken kibale ya kamon ukpa jonga. Namar kata jar ubasngap ya kini kikhtien jonga bat ubale ya ki ulongkum briew ubasyan ubalate yala kaying halor umausyang. Tiuslap ulahap kiwa lashai bat kylla be bat kylla password ya kata kaying Henry kamshem kalon namarba late ya ka halor umausyang. Jar ubayu sngu ya kini kikhtien jonga Henry ubamle ya ki ulongkum briew ubabie ubate yala kaying ha usyab. Ka gospel jong U Trai.